Ha kajingkran Shakishipai Habhuj Airbase Umentri Kampu Iyeng Rajnath Singh Hakasngi Palai Khandru Turik Ujemang Arjar Perusahaan Ulakhot ya ke International Monetary Fund Man perkat biang ya kajingirap ba $1 billion syaka Pakistan Dakaba ai jingmut ba ka Islamabad kalak ban pendon kam ya kana ka benta ban ai pisa ya kile no Hakaju kopor Kishipai India hakasngi thok ding kila ong ba kinbut ya kilat penroy jing shenya ban penduna ya kajing penkre kat kum kajing sneu tho jingmut jong ka shpho torik ujumang halor kajing pensange ya kajing yele persya bat kaliang jong ka Pakistan kane kajing kren jong Kishipai India kalami katu kane kenta hadin ba ka Islamabad kala ong baya kajing ya penbait hapdeng ka India bat Pakistan halor kajing pensange ya ki kam Shipai la panjalan nadu ka khat pratarik hadu ka khat pratarik jong benai jemang Menteri rang ba'du jong ke Pakistan Shehbaz Sharif hakisni toding khat santarik jembang arjar pusan ula penjalan ya kajing terwaya keren bat ke India da ka baong ba ka Pakistan kalong kabala kre banyak keren na kabenta kajing suk uba Shehbaz ula keren ya kan ni hakapor ba ule jengo ya ka ketem lingsun jong ke kamera hakajalla Punjab jong kari ha ka ba ulaya kendu ya ki officer bat ki Shipai ki badon keti ha ka jing yakun Shipai ka badang shen bat ka India ngilapen kre banyak keren bat ka India na ka benta ka jing suk ula ong bat benrap ba ki jinglong na ka benta ka jing suk ki kentup ya ka mat Kashmir ka kenhun jong ka West Bengal jong ka BJP ha ka sngi palai kala pelong ya ka tirangga yatra ka bahe bha leng ba ka pedeng jong ka Kolkata ban ai burom ya ka jing shlur ba ka jing IT jong ki Shipai India ha ka operation sindur ka badang shen daki hajar mut ki breu kentup ya kinong ilam ka BJP kinong shong shnong ki kena school bat college bat ki kenthei ki ba panheri ya ka lamari ki bala shim benta ha ka ne ka yatra kabala sedang ha ka college square kabala tip ba kum ka jaka ai jing hikai bat ka bor perkhat jong ka Kolkata bat kala kut no ha ka jaka ya lingba ka ba paunam jong ka Syam Bazar kat ba ha ka wepat kaliang ka kubor ka ong kat ba ka jing akan at halor ka jing kren jong menteri rang ba ka jalla Vijay Shah udang yai peteng menteri rang ba ka Madhya Pradesh Jagdish Devda ula pemi biang ya ka jing akan at harin ba ula penmi ya ke jing kren ki bala keno ba u penjak burom ya ki Shipai da ka baong ba ki Shipai kila dem krup ha Narendra Modi rang ba du kari apa keren ha ka jing yalang jong ke nong tremon ngobha jong ka tanat ya dari ha Jabalpur ha ka sngi palai khan riutrik ujemang arjar pusan uba dev da ulaong menta ka sngi kari borok kawe ki Shipai jong kari bat ki Shipai jong i ki dem krup ha ki kejat jong menteri rang ba du kari Narendra Modi